Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nak benta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam, but she's pa% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kum kalat ban penbahas susu ya kerukom ai Jingsumar saki nong song snong ka Chantremi clinic ka badon halat su tengah East Hills district ha ka arpu artrek ya yong arjar arpun riu kala pli Paidbah ya ka ultrasonography machine ha ka tai ka clinic. Ya ketika mesin lawan ban Plie Paidbah dau ba Kyrmen Shilla u MLA ka Cleariat constituency kumu kongsan haringkat ka jinga don lang ki MDC ka Giant Hills Autonomous District Council bakuntop yo Dr. Sanki Shangpung baru ba Kristen Langstang nang ta u ba Kershan Bla President ka Meghalaya People United Front ki try jong ketika klinik nalor kiwe pan. Habakran sigilat pathai kubor uba Kyrmen Shilla uloong baka jingwan ra ya kitiar thamai ha katega klinik kan nyarap ya kinong song snong ki bapang basitam ha ka ba kinom dan kamsu ban leche ki jaka ki bajengai ban yo ya ki Jingsumar. Yo ya lang hagani ka klinik ka khodi ka Chantremi klinik ka hagani ka chinong lat setengah bat kamju le sam kemen ong wa kini ki armut ki tre nale yong ma bat kamju nya da lang hagani port wa ki daman gi kam ki tre yong gani hospital bat negasngi the y extension yang gani klinik hapo yong gani hospital tetap di jingsau kemen ukro wa kamtam I kam ki khon yung East Hills kiba im hagani ki region yoi wa to chemjik pha I hijing to wa ka nang ka chai bonsen ki bru yong I mlai li phates ki lede na ka daw wa jangai ki thau plus woman financial crisis yoi khamtam na do khang yong yong bon ma ki ching yong pri lo ki chor ya ka hel boy de hi klam what ya ka education le de gi ne te daw compromise ki ya education yo ki compromise ki ya health yo ki compromise ki na dong chadong ni benta wa mem ka financial support ki the sao kemen ong won negasngi yo y ya ki ka Chantremi clinic ka wa m ki facilities ni benta ki bonjai ki Jingsumar ko yo lambai yo ni clinic the ngai scheme wa gini ki khon ki nat yo ki East Hills but ki perlok pramarjan ki lai luti lambai yo ni national highway yi wa ki yo ki Jingsumar wa paka the ek jing ek play ko he bha yakini ki tre waman leki wahayung ha sem yonga kam gi dog islam the big congratulations if yomal kamjo yaki wahayung sem but yabaro khamtam ki doctor yaki nurse ki staff ki yong ki wo support yo e yagate ka jungka jingkhya yaki wo one sumar hakani the ngai scheme woro man ki walai bai larti the khamtam hi I nagleng yong nga hi kamu wo chakri yakini ka thain 6 Cleariat constituency but ke district yong I bro ko wi the sam kumen ong wa jing em yong gani man ko life support ya I bro I pb the karpa di kilo ki jor ya wan ya pai ya gani clinic ni ba sao thu I live chidu Shillong to ko sup de heni de em hachan the pen em kam ya gani khna yo man ko ya phi ke benefits yo jing ko jing kya ya gini ki wa pen em kam ki wa ya clinic man ko support yiki yo ye chu ki upgrade but extension wa extend ya gani ka clinic but kam chu ko hospital yong ki Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut ped ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya